Ha ki khyndiat sngi ba la dep la sdang ai rong ïa ka surok sha ka than Nangkyrdem bad nangta ïa ka surok kaba don sha Rumpun Ursla ha ki bynta jong ka madan Lyntat, hynrei katba ka jingai rong ka dang sdang ïa ka surok thymmai, une u nongthoh khubor u la lap ïa ka surok kaba la dep ai rong na dong sha dong la kumba ar snem eiei mynshuwa, kaba la jot la phra lut kaba don haneng jong ka shnong Mawshun, bad kata ruh ka dei ka surok kabym shym la shah ïaid kali satia. Ha ka jingshna ïa ka surok thymmai na Shillong sha Dawki la ïohi ba ki contractor jong ka NHIDCL ki la dep ai rong ïa lai tylli ki lyngkhot surok bad kawei na kitei ka dei ha ka shnong Mylliem kaba don tang kumba 200 mitar eiei, nangta sa kawei pat kaba don haneng jong ka shnong Laitlyngkot bad sa kawei pat kaba don haneng jong ka shnong Mawshun bad kaba ïaid lyngba jong ka shnong Mawshun ka la sdang jot rathai wat la kam pat dei ka surok kaba ïaid kali.